ki perabungin bat ki perlok baroh ki ba yo ban snap yakani ke Bible study yakani ke sni ni ai ku blai fi aga kerteng kebadan botam ke jong tribe nampan MBA jengi Jesus Christ ni ai ngu blai ba inang yo ban peteng kumni ban mi ikini ki videos ki bede bat ki jingseng bat ke Bible study jong ke Balang Lumshyiap Presbyterian ya ke fila ban yo na ke YouTube channel jong ke Balang kaba kerteng hi Lumshyiap Presbyterian Church. Tingila poi siya ka benta ka basaw mental sengi jong ka Bible study ya ka lanong ka baarsaw ka jong Mathaios nomor ba niat hakal series kumni terciter teban ngi kerpat fi ba fin sngewbha ban bud din ikini Bible study na do ka sedang hi hakaba nginyo ya ka jing pensai susu na ka bakham tikna ya ka bakham nongrim tutung ini doi atrai ni aingu ime ba meladon kat lam bat ni kani ka por bangin yo ban penongi ni Bible study bat ban penpoe ka dong ba YouTube channel haki yengi sam jong ki parabangin bat ki perlok ki bakwa ban sam isne ban kur khu ni ka por atrai bangin la ban sempang sisu khtin jame kamtam gani ka benta ba me melakran sepang isni bakhadu atrai nomor ta kan ratu isne ban hikai ngi khtin jame bangin la ban khre iladi na benta ki por ki banwan atrai kapan ki ne bro thank Jesus Christ amen tiki parabungin agani ka tayo bladap ni la puli adu ka dkhot ka bakhat lai ya gani gospel Mathaios bat nilai peit iki ba U Trai Jisu la jibab hadu ku dkhot ba khat lai ke balong si benta na ke jibab ju ui ki jingkli ki ba ki senran ki la kli una do ko sedang haba ki don lang ho lum ulap ki shong bat ki peit sisliang ko dan gadap tu baru Trai Jisu ujibab iki ki jingkli ki ba don kam namar kadan ke jing kwa ju ki bat ke lalu ba kata gajing pendu ke temple kanjia lalu bahkan wai ke pyrthei ki kita ke jingwan ke jong kumba la tho ke dkhot ke ba ningkong ke ba ar ke ba lai te na ru dkhot ke saw do khat ar ni bu Trai Jisu la jibab yaki hagi benta ke fer ba ki jibab ki jong kilong ki basyai bha ka wanchwa ka jing kin wanchwa ki jing mi jong ki Christ ki bri ki ba kamila de ki Christ nangta kan hadien jong kata kin mi se ki jing kitma bat ki jing bana kitma bat hadien kata bat kin mi se ki jing yap tham ki jing jinjar ki brio ha ka dur jong ka namsniu ka dur jing yap tham bat kadur jong ki we ki jing ki ba ki kan do te ba hadien kata bat Trai Jisu ukran chipang ba ki kin sa ya kan do sai ki jing penstom ban IT ki bakin poisa ikin bread lani kin bu ki yeng pandi kin sadie ki daki ta ki ban thut no na ki jinget kin sa set kala bat kumta ndonru ke jing penstom ki na ka taw jing ta bod yu thuru bagin sami seginong thuru palam ne ban hadin ka taru lani hak tu ki por kan donru ke jing man roi jong ka po kan man bun ka po hadu bag jing ye jong ki bun kan peja no te kata ke dei lingkot ke i bangi puli no ka khot ka basaw hadu ka khot ka ba khata but hakini dkhot iru ya ka jing penpau jong Trai Jisu ya ka e ka bangi dei ban ne but wong di kantin ba nginum khuslai ba nginum septim ba nginum syukur wala daki wan kita ki jing ingi hakidur ba fer hadin kata Trai Jisu wong dkhot ka ba khat lai pan yakini kantin
Rejar ubada yene adu bakut utaken uban yo laitim. Tu pun kan mau yangi bagajing yene kadai kaman penla yangi banyak ba jung kini kita jing tunju. Kiban wan ningkong agar kom ke bakelum bagi jing syukur bat kiwe ke bakta lang ya kiwe ru ki para brio kan ki mlang salong ki thma ki jingyap khlam ki jingyap tham bat kiwe pat ki jingja ki ba penjenjar ki jing khnyo chumai ki namsne ki niru ki kta lang ni bobon balang hi ndei tang ya ki kristan nri kabenta pat hakaba kinsha kem ki kristan kinsha pensitam ben kinsha setkla kinsha penyap kata kadai simat i kristan bani ba kini kijing kinwan tersitel hoi ki bonru ki statistics ki bangi puli ni yo sepanggi ni kijing dan jung kini ki thma bat ki wei khndiat ka ba yo banlum khndiat ni ba hakini ki snam ki balale nadu 8,000 wei hadu November 8,000 khandai ka jingyap jung ki brio haki santli ki thma ki balaja kalong khalak mut ki brio nangta ki don gini ki thma ki ba khamrit pan ki ba ki duna ki bayam te ki ba umsimla bo jing khen lam hanta te kan kham tam mi kata te ba ki jingyap ne ki jingpang ki jing sitam pan na kabenta ki jingpang kum ka cancer hadu khandai punriu hein khandai punriu million got ki yap man rasnam na ka jing ka suicide ne ka jing penyap ila dia hadu phalak ngut man rasnam na ka HIV AIDS hadu simigan ngut ki yap man rasnam na ka malaria hadu nriu lak arho jar man rasnam na ka jingpang penhia hadu iwei punriu million ngut nangta na kipor ki bawalalit mensua udang don yang tliu ki bon de ki million ki yam man snam re menta don su ni khnyang naga pneumonia ka ba penmi ki jingjar ho ki wi ki yam ar point rio million ki brio man snam bar namta ki don ski ba khamduna kum ka tetanus sau ho jarngut nangta naga benta kum ka hoi na ka jing di drops ki ba kata ya ka met ka long hadu jan ru lak ngut den re ki dan ru ini ki babun kum ki bayap na ka daw jong ka jing di screen hadu million ngut ki bayap na ka jing di kian hadu r.5 million ngut bat ki bayap na ki dawai hadu khatwei 0.5 million ngut kini kidai ki jing tip ki bangalum na ka wake website bakateng our world in data.org kila da fikwa ban lab ikata pila ban wa te tang house nam arajar khan nyo lada nyo lut lada total lot ikini ki jingyap jong ki brio na ka jingpang ki jing sitom kalong hadu sau khandai million ngot ki brio lani san 4 million ngot lani ka masan klon ngot ki brio ya ingo blai ba kani covid-19 kampat poi sanlap ya hadu menta sanlap kampat poi drengi i ba ka jingyap jong ki brio ni ki weipat ki jing sitom na lor jong ki ba ngi i khmat menta kum ka covid ka bangi khampar khan de ka bun ba hadu san 4 million ngot ki brio lani san crore ki brio ki yap man kasnam na ka taw jong ki jing pang de ka covid-19 kala ban pentam sisu kata sa lailak saulak sanlak nimtip kan no kan kata hadu mental segrang rom dunai sanlak tingi i bakum kini ja nangta kidan ru hoit ki jingyap jing ki brion ki wi taw ki bak le se khamduna la da nyulang ki na ki jing orol ki jing ha na ki accident na ki we ki jing ja jong mariang te kini kita dan sau million do ai ri babun kedai na ka jing pang bat khamtam ki jing pang klong snam ka ba tang ho arjar khan nyo
ki yap hadu khanyo panyo khandai million ngot ki breo naka cardiovascular diseases tikini ki bang jia kini isnam ki bangi yakendo dan kini isnam ki balang shan ki pen ba ki jingkran jong Trai Jisu lanang pendak yaki din dalam poi ke khot ke bakhat lai ke bakhat sau Trai Jisu usdang ban pen phai pat ya ke jingmot jong ki senran sia ki banja din jong kini ulong se khmat ba kita ki jingmi jong ki nong thu lupam balam ler lani ki we wong ki ditang ki jing sedang jong ki jing janjar kita ki thma ki nam snew ki jingyap khlam ki jumai bat ki we anrei ha hadien ba kelas dang pat sekajing pencitom mi kristan la si kala dei ka bala kham tam mi kita ki jing sedang kala pui kham se pedeng te ha ka khot ka bakhat sau wong kumni te yakani ka gospel jong ka hima on yelap ha ka pyrthei baroh ya ka ban long ka jing phra ha ki kenja ban riu baroh anda kumta kenja kata ka bakun U Trai Jisu ong baya kene ka gospel jong ka hima on yelap ha ka pyrthei baroh ong ya kene ka gospel kemudian ke batho ha ini ki jing tho ba khu chepang Trai Jisu khamtam ka bale thu ha ki sautli ki gospel Mathaios Markus Lukas ba Yohanes chepang ke jing ba ke jong blay yo brio bo blay kwa ba ko we ko man sir kan jat rei ban penim yo brio na ki pop ki jong bukum taw na pha U Trai Jisu kon bala kham roi jong ban wan ban sha yap u brio ba khampo ban yap na ka manta jong ki nong pop kumta la dayu un sim ya ka banta jong ka jingknya ula yap kum khonang brat jong blay ban sha ya ka jing sha knya da ka jing yap la ka ding khna ban mar bo long bohok kata ka jing sha jong kalong ka babit na ka banta ban sat iki pok ki jongi da ka snam jong ban penyo ru ya ka jing map bat ya ka jing im bam jukun kumta ha ka gospel of Yohanes la tho ik to ki kantin lai khan riu ki bong bo blue kata ka pyrthei bo bangai hau khun jung unom jat shun rei unyo ka jing im bom jukun kini ki kantin ki ba yai sawa ha ka jing im ka jong ki bangai bat kalong ke jing terwaru ya baroh hi ki bakwa ban pdeng ya gani ke jing penim ke jong play mdei tang ya ki balang kristan rekat ki bakloi ban nget hau Trai Jisu kinyo ya gani ke jing penim U Trai Jisu ban phai ya ki senran se gani pat ka phang ba pedeng kita ki jing ja ki bala ja ki balong ki jing ki jing janjar ki brio bat ya ki bangai khamtam namar bala target ya ki kerpang habis ni ba khamadian reng kita rei dei ban yelap ya gospel bat ula yuthul pa bagani gospel yelap ka pyrthei baroh kidan ki jing persya ki bakrau la do menswa rei msim dan ka bor ka bala ban pensenge ya ki jing yelap ya gospel bat do menta kala nang ya chiprang de kidan kini ki jet benriu jong ka pyrthei ki ba la ni sim na ka culture na ka ktien ka thalin kumta la dangi puli yakani ka dkhot ka jung dkhot wong te yakani ka gospel jong ka hima on ye lap ka pyrthei baroh ka bomut ba pen pena ya ka sekeleng ka pyrthei ya ka banong ka jing phra ki kenja benriu baroh kata ka benta ka dei ka badan kam ha ngin suthu bagi kenja benriu baroh kat ki badan ka pyrthei kalong ka mon ka jong blay ba ya ka gospel lani ka khubor bha jong jing penim bagi kinyo snow ya ka de ban phra de ban yethu ya kata ka khubor ha ka wei pa ka wei jet benriu namar bu blay bu ong ye ya ki
ya ka pyrthei ka mo I ka wei pokoi ka jet ben rio baru kwa ka wei pokoi ka jet ben rio kan nyo ya ka ni ka jing penim na kata ka daw U Trai Jisu upha ya ki brio ki jong ya ki banget ho bakin let sebaro ka wei ka pyrthei bat banyalap haki kanja ben rio baroh de habagi Kristan ki yalap ya ka gospel kamut bagi kwa ban penkala Kristan Ndrei ki kongo ya ka ni ka jing pha jong Trai Jisu banya thu ya ka ni ka khubor bagi tu ki bayo smo ya ka pat kinyo ya ka kabu ban rai phang jong ka ka ba lapen bana bat kata galong ban rai ban pdeng na yo Jisu ne ban kantai yo ti kami ka jing kali nang ni kanu tali ki jet ben rio ki dana pyrthei bat kanu tali ki jet ben rio ki ba la yo smo ki gospel ki don ki rukom ba ki missions research organizations kom ka Joshua project ki bu ki kanja dkhot ki dkhot kom no ban thau ya kata te bat ka jing ya menjur lang ki babon hi ki missions research ki ong ba kanu ka jet ben rio hagaba la don kom ba 8% ki banget hau Jisu ba kila yoru bandon ka kanhun balang pdeng jongki kata kadai ka balayo snow lani ka balayo ya kata jing phla bat ka bala pendapat ya ka ban phla segi parajat jong te banyo ya ki jing nyo ki batikna sipang kita ki jet ben ri ki bampat snow ya gospel pen kre ni ka table ka ba phila ban peit ka ba aga screen te ai katengka statistics jong ki unreached people groups na ni statistics jong ki ta ki bompat yo sngoi ka gospel kabun ki padang dan tang apo arsen ki kristan apeng jo ki but bo kerpangru ye ka jing ban yanu jor pat ka statistics jong kri India but kito ki ba markhap kri India ki ri ba markhap ange Asia South East Asia khanang baginyo ye ka dur kadar ka ba khamsain mar kri India ka de ka bun tam jong kini ki jet ben rio ki bampat yo ka gospel te karukom ba ngapen compare ki kadong hagate ka kolom ka baning kong kadan ka jing group shwa kadong ki region nang ta kolom ka ba ar pat kadai kiri ki kateng jong ki kiri kolom ka balai kadai kat no tali ki kita ki jet ben rio ki bampat yo snow gospel hakawai gari kolom ka basaw ru kadai ka ju hi nang lana kalap ndai ka region lana gari nang ta ka kolom ka bakhado pan kadai ka percentage jong ki na ka total jong pyrthei te ka bai dei ba ka total jong pyrthei pin pen the try baroh ki people groups lani ki jet ben rio pyrthei ki kanja ben rio baroh ki dan khanyo jar arspa khandai pnyo baroh kito ki bampat yo sngoi ka gospel ki dan nyo jar laispa anrup nyo kadon khandiat kabla kham odit ya kani khandiat ba ya pher si spa tinga yo ta ka ba khamaswa khandiat ta kam de pher than te ka percentage jong kito ki ba pat yo sngoi gospel na baroh ki jet ben rio jong pyrthei kadong saufu ar point san khandai lani saufu ar siteng percent ta kam saufu ar siteng na kasispa man kasispa ki jet ben rio pyrthei saufu ar siteng ki dei bampat yo snow te menta tu ngi pen kat kum ki jaka ki jong ki ri ki ba kini ki jet ben rio ki dan tang na sitho ek India la ka jong shwa ka dei na khli do ka dei jong pyrthei ha ka pyrthei don khan nyo jar arf spa khandai nyo li ki jet ben rio kito ki bampat yo ya gospel ki dan nyo jar lai spa rup nyo te tang ha kri India marwai ki dan ar jar sau spa sau san li ki jet ben rio te ki ni ki jet ben rio ki ba empat yo sngoi ka gospel ngamat panong ndai baroh dei kito ki bampat yo sngoi ka gospel te nakatei ka jong pyrthei kalong life life percent ngamat iwi nakalai benta jong ki jet ben rio pyrthei ki bampat yo sngoi ka gospel
kidan ha India lani life percent de lagi simpat igini kiri ki mamarkhabat India ha South Asia but ha North Central kat kum kajingbo ka geography ho ilat iwi jaka ni ni Macau ngam da la ban tikna ba ngam sikun thuplang ni la ban ha South East Asia ni la i ha po ki South Asian countries te songba ma bingai kini nga ngam sim peit phai kini teton rei la dangi sim kini Pakistan China Bangladesh ter hado ketuka Maldives ngi kat kum kajing hiar ter kamut ki bontam pat light na ke India ka ke Pakistan boats ke China boats ke Bangladesh boats ke Nepal tingi I begitu ki beliau hakiri balik ru kila ban bun wat la da ka total population yo ki ka dunia ni compare bat kiri bahe kum ke China te ka percentage yung kini kiri la da hingabat ka jing ka total kini kiri baroh khat li kiri kalong 8,000 li kiri ha ki ba kidan kijat benre ki bampat yo snow ya gospel kabalong kumba 0.1% na baroh ki bampat yo snow gospel ak pyrthei to tingi ni peit pat ni compare pat lani ni jor pat kabede pat kiri ki bang phang South East Asia ki balong hi marjan bat India de nang tina jrong kumto ki India kadan 400 li jet ban rio ki bampat yo snow ke gospel te na ki jet ban rio bampat yo snow gospel ke percentage kalong iwi na galai banta te kini kiri South East Asia ki ba long no ki batam ya ka khandai ki jet ban rio ngala sibu ni nang re kidan kiri ki ba khamrit ru ki badan tang IWR ki jet ban rio ki bampat yo snow gospel te ka bahe do ka dei ka Laos ka badan sejan Thailand ka badan markhab ka Thailand bat ka Cambodia te ter ka bot ka Malaysia Thailand Vietnam bat ter Taiwan te kini baro da khenlam kilong source pa life art di jet ban rio ki bampat yo snow gospel lani 100% na baroh jong pyrthei teladangi khenlang ni kini baroh kiri ki bamarkhabat kar India lada kalong South Asia nation North Central Asia ne South East Asia dingi khenlang kiri ki badan South Asia but North Central Asia baroh khat li kiri ki jet bandri bampat yo snow gospel 8,000 li ki badan South East Asia kidan khandai li kiri light no kito ki bakhamrit baroh ki bampat yo snow gospel kidan south pa life art li jet bandri khenlang kini baroh mi 8,000 south pa sanphnyo tali jet bandri ki bampat yo snow gospel yenu jor bat kete jong India 8,000 south pa south tali jet bandri bampat yo snow gospel jan mari ringkat bat kajingnyo jong arfinyo tali kiri ki bamarkhab bat kar India ki badan nagani ka thain badan ke India ka Asia kata hangte ya South Asia North Central Asia South East Asia ngakhamsim ya ka Far East kum ke Japan ke Korea kitu ki hab Far East ngakhamsim kitu ki banta te ka percentage jongki kalong life rely point license percent kat ba kejong ke India ka de life rely point iwe khandai percent dingi I hang ni ba arpenyo tali kiri kidan ki jet rio ha ki bampat yo snow ke gospel ki bayaran kan but tang jong kuai kiri bat kata ka de kiri India juni kabapan I hadu kanno kejing dawa ya kaban pendap ya kejing yatho ya gospel hagani kiri India ba I jungi bagi jet rio jongka baro kinyo lahat penyo snow gospel khnang ba kila ban rai halor jong khubor jongka la kin nget ne kinum nget la kin pdeng ne kinum pdeng ya Jesus Christ te kani kadai kejing declare lani kejing penpana kejong U Trai Jisu hagatu dkhot kabar pesau wong te kani ka gospel jong kahima on yalap ha ka pyrthei baroh
ya ka ban long ka jing phla ki kanja ban riu baroh onda kumta ken kanja kata ka bakut tingi I baga timing jong ka jing wan jong ka bakut sendan kadai ka U Trai Jisu uladap ai kum ka kanja dak ba kata kalong ba andalap yathu ya ka gospel na ki jet riu baroh te hoi prabungai ka jing pendap ya ka jing elap ya ka gospel ha ki jet riu ka pyrthei kala khamstet sibon Mynta namar bakila don skiwe pat kilat ki bangio ini kisni jungi ki kor ki bor kum ki computer bat ki wei ke internet khamtam baling ba ke internet kum kalong gini kisni niyo manyalap ika gospel hagi babun ki jaka ten rei lada kamdan pat ke jing persyang kita ki kor ki bor kita ki lat jong ke teknologi ke bangio Mynta kinum mentoi kidon ki balang ha ka pyrthei na kaleng ka pyrthei la kalong na sngi na satni ki bashim me kata ka kabu but ki pha ki hajar ki phajar mun ki nongtrei ki missionary shakaleng ka pyrthei te hoi ki I ba ikani ka ri India jungi ba ka wei na ki ri ka khama khama e namar I wei na ka lai banta jong kita ka bampati usno ki don India te gumta ki aduai na ka banta baga balang hari India kanyo eka bor lani ki Kristen hari India kinyo eka bor eka jingsu kit khrilam eka ni ki jing ong jong Trai Jisu ban yathu eka gospel ha kijet ban riu baroh bat kata kanong ru ka jing aida ya ka jing wan jong ka eki bakut senam lani ku ong ni an kumta kanjia kata ka bakut Tenado dkhot ka bakhat khandai hado ka life way U Trai Jisu yatho bania sisyo ya kita gi jinjar ki ban wan sisyo ki bakham khrau hadin jong kitu ki baw lai thu hado ka dkhot ka bakhat ar teban kan sepoi pat kata gajing dia ka ba un sawan mu un pa husin beneng ya ka ban lum ya ki priyo ki jong ya ka bangin sepuli haga dkhot ka life way te hoi do ki dkhot ki life art te sidien pa yathu ya kom long jong kata ka jingwan ka jong ka bon salum ya ki priu ki balanget te prabanget bi kani kalong kadai ka ba.com ingi bangin bo jingmun bangin duai bagi jet riu jong ka pyrthei kinyo snow ya ka gospel hoi ni so thu na ni bo bleu la shanya hangi kum ki Kristen ani kum ka balang Kristen sitlo ko pyrthei ban benda ya kani ka kam ka bakhrau ni thu ya ki parabriu ya kani ka khubor namar bangi kwa ban penbor ya ki nam ban long Kristen dani ban nget Jisu ndre bakinyo kala ban pensyong nia la kalong ka baki ki songdei ban pediang nekim songdei ka jingrai ka dei ka jong ki hi ublei jupun bor ino ban pediang ya kano ka dei ha ka man ka jong ni ki breu hi langi songdei ban pediang ngim songdei de kata ka syong ngin rei kalat pat ban yu sno te ka dei ka kamram namar bakiri jong ka pyrthei ki babon hi kan thop pe ni ka ri ka jong ni ki an jong ki ka constitution jong ki ka don kita ka jing ai ya ka jing la do ban yatho ila ka jong ka jinget ki wei pan omban persyang ban penkalai ka jinget rei ban yatho bagita ke be usno kinla ban rai te ngin se peit chu ya ka benta ka badang sa pan ha ka wei pat ka tayo ha bangin se puli sipang kini jingjia ki banja hadin kini ka jinglap ya ka gospel ha bala pendap ya ka kumala tho khot bakhat saw ni nele ban pendap pan na do khot bakhat san hado ka khot ka ba apho pra ha kini ka tayo ka banwan ting ka pa ti phi pramet ki badang yo smo kasin baningkong ni ki badang peit kasin baningkong ni ki video sngewbha ban puli na do ka study ka baningkong ka ba ar ka ba lai but
sa Mynta ni ka basaw kumta ter namar kai rap sibon ba pinyo ni Bible study kumakayat kumka series na do ka basdang to blame kerku ike benda ni kapor bangin mat ya kata mensim kajing pentmai kabau ai ni bangin yo yaki bedai priority singi yakini kisni omsho ki bahkani khando ringin perkhat ya jingpan jong ki mensim ki bakodor na kamenta burum ke jong amen to blame ka khu pi we ki sto ni khubor but do ye duai to ngin ye duai na kamenta kani ka bangila puli hagani ka por to ngin duai haga bawai no jong kani ka Bible study hagani ka por try to isnai ban ka khu yaki bala pen snow haga jingplot ka mubrio they try to penjanai yagani ka khubor yarap ingi kan rat khamtam ka ki bangin so thu jingit kli yak priority jong ke khubor ko bha ga jong yak ba me kwa ban pen bana si ki jet ban rio baroh jong pethei namar ba me yaki jet ban rio jong pethei ko we ba ko ki jet ban rio mem kwa try ba ko we ru kan lan na kani ka jing so yak khubor ko bha jong me to so ko pa jikar pa jong bara ka buwai no to ai ba jing ki jong try jing Jesus Christ ka jing ba ki jong ble ko pa lam ka jing slok ka jong man sim ba khu kin shong kar hai lam ba ki ro nge ki ba ran ni ba ka len slok ba thai Mynta ba do ala ka taru amen